kinongilam ke National People's Party Ribuh District lembat kinongilam ke NPP umsning blok menta kasih katwe terik uyayong kila pernam jor halor ke jinsya kawang mau ke yingsa jong ke MDC ke NPP na umsning konstituensi ke kong Magdalene S Maulong kabadon ha mauleng mau khan sok kendor kirunar bam shimla itu dor ke ne ke jing penrem jong ke National People's Party Ribuh District kirunar ke day hadin bahanin ke janmet ke shipho terik uyayong kirunar kilawan ban kawang mau ke yingsa jong ke kong Magdalene S Maulong ke MDC na umsning hadu balapai ke jing khang yit ketika ying bat kam shimla don ke no ke jinjia bas ngusi kimen sembreu hakabawat ke MDC ke umsning ru ke don lang ketika por basyak kawang mau ringkat kinong teri ke parti NPP na umsning habakran sekilat patai kubor kinong ilam ke parti NPP bekentup yubak Clement Maulong presiden NPP Ribuh District bat Derek Nongrang sekretari NPP umsning blok lambat kidikot kila penrem jori kena ke jingle jukiti kibreu ya kan ke kamrunar kila ongru ke parti NPP ke parti ke basngurit bat kebayat dak lenti ke bajajai henrela dan pat ke jinsim kabu di kibreu benle ikum kini kamrunar Kebelah pi barok ki baya sengap dari pe yengi lo ketika ini badai lembah jong ketika la hai kubur ni don nang de ya district president rengkat bat general secretary jong ke district NPP ki secretary working president jong ke parents body ki president ke secretary jong ke women's front bat ki president secretary bagi nuket kam jong ke youth front jong ke umsling block ni wan ban hang de ban ya thu e pi ke ge jing jia ba men den kesni ba ngange scam pele i bang ba kila thai kubur ru ha ka ba i kong Magdalene ha ka jaka ko office ke jung i ke yang sa ke jung i ha hang ne ko ka snong mau lên mau khan la don gi ba ya lenti ba la kawang ma wi be dang don ha phlau ye i kong Magdalene i dei na yang kesem ke bodon borom parajung i XMLA kiba judon kanu ke kentin ban kan tho ye kui pat ha kanu ka jing alang kanu ka jing pensai pat ba ke juki jing keren pat ba juki di gibreu ki ba ku ki ba suba ki ba keren ba ya la ke jong long rem bam judon ka kentin kan tho tin sneu tin sme ya no yo ro ndrei ba phla ka long ba balei don ki ba bisni don ki ba sultanat ya ka jing syakri ki jungki ba maki gila syakri hagine ki senam ki balalek ba ki dang ya syakri do mentah ha ba ki mut ban wan ban pen mensawi tengi na ke parti barok bawei ke district rengkat ber ke blok ni aingo yo blai ba lari la sumari la pelai na ka jing mensaw akum ketu jing temu besniu jungki ro ndai om siam la dei ye bat kene barok ke di jing yada ke jungu tengi kit bok kit wiang ye ba kene ga jing snow klumar jing mot ki jing hukum kene ga jing jia kan ja no le ban siam ban shai no ga jing mot ki perkhat ban la ban yai biang ban lek ban ye kan do pai ba ba syakri mo blei un ri un dai ki jing ai lenti ki jung ban lai na ki do ki jing wet ki jing wa bat ki do ki ba don ki jing thmu bosniu te kan kerto ulen det syaki penman nomar ba kile ya ki brio ki babha ki bam don gonong nong jing thmu bam don gonong nong jing thmu bosniu un re ki berentang jing thmu babha ban syakri ya ka jai ban re ujungi kham tam ma ni konstituensi ki jungi bat ka ribhoi bro ka we nata ka ba arpat kum ka parti ngi penrem ya kini ki jing thmu bosniu ki jong kini ki samla la ni kini ki mengimtip kino nrei ni penrem ya ki jing le ke jong ki kei ga daw bam ki siam kei ga jing duna bam ki kilam kinjin lawan nak pasai ban ya keren ban ya kendu mak mak ki kilong bakloi mengi gum ko parti ru ngilong bakloi ban sngau ban snap ya kuot kanam ki jing ni stom jong no ru ha ka konstituensi ki jong ni nrei balei ban lawan na ki jing tumu musne tigum ta ka kerteng jong parti bro ko wengi penrem ya kene ka kambaman ka kambe ain ka baki kilale ba kum gini jing thmu hi ngem tep nang no ki wan nang no ki sedang henrei ngai ki jing sneng jing kentu ki kmi ki pa kum mangi ong hi ki jing bha ka sedang na lai ti kum ta ki jing sneu ru sedang na lai te nala ki ing ki sem to ya hikai ya lagi jong ki hun ki ti ke jing kai jong ka jai berri ujungi le kalong bangi nyeu burom nyeu ko re ki ing ki sem ngi nyeu ko nyeu burom ya ka jing embri ban pen mensa yo no kan sakerto lendet awe kesni ban
tak keti ban kawang ma we yang kesen kataru ke ga jing le ko sni te tak daw ni penrem ki baro mat ngi kerpat yang kilong kebe long kepa ba kin ri kin sumar kin sneng kin tu yang jong ki hun ki keti kum gede ke jing dia ke bangin 4 Jumat menoru ha ke ne ke jai penriu ke jungi 4 Judon ban lek ban penwet ban penthut ke ne ke sien ke ban kong ngam tep ke na no daw mano ba pensiat yaki ban yale e kum kini kam tengah kerpat ya baro hi ba kin kiar na kitu ki jing sya pensiat jong no ba yo kami ki jing sne ke bala jia ha ke ne ka patarik ru ha ka meeting jong ka parti jungi ha sneng ha ka ba kilawan ban penthut da ban ya perta persya bagi tu kintin belum ban penthut ya ka meeting barang ya sya da ki jing perta pra wat hang turu na kaliang jong ka parti jungi ngim sem la ailat ik volunteer jungi ngim sem la ailat ya kinungkit kam jong parti jungi bandong ba kinlek ban le yiki re dak bajai-jai kile lek kiwang tolik no shalai wat na kaliang jong i MP candidate jungi ru nang tu hilong pi pilai yo dep ya la ka jong ka bentah ki lek no shala ka jong ka yi dan bajai-jai den balami ma iru halenti hang tu ndagil i bayai mi kidang don hi gue arngot kataru MP candidate jungi le dala de hi bandong hiba hi ya le no shala ka jong ka yin kesem piwan ha pedeng jong parti jungi ha babun kinong kersian ki jungi te lada kine ngi aila de ki maki pin position no pin long kum no te khi le no shala yin kene ga kwa ban i ban ong ba ka parti jungi ke de parti ke baya jai ka parti ke bangkwa ban put ya no ru ka parti ke bangkwa ban ben ya no ru ndai ka parti ke ba syakri bai ke pai ba ka parti ke ba pensyai baik jala ke jong kenong rim haki pai ba ke sutu ke kenong rim ke parti ke don ti kumta sai sin nga penrem ye baro kinong le ban ben ban nga khot ya ki ki pa kham tam makin sneng ya lagi jong ki hun ki ti yo ba haki poi ha ka jenjar kelanot pada hadin buat na kumta ke ki jingyan bakla ke jong ki kublai sibun kalau bede pun ki jingja menin ka janwit pun ri baji tena kaleng blok ini so ban kendam ki niki alai ngut ki bersama kali ya ke bengi melapan itu dokmat hingga su kuang rumah mas tu kuang rumah la phet dobak ni nak kalian gablok di berkawai ni pelem jur nang bata juki bat ha juga por ni tip ba kini gibriu nadu kini ka pratarik ha wangi layo ban pulong ga public meeting do popo msing ha ka ba nadu katai belajar teng ni disikusten ni la pensai kolong ba wa dong ke jepurwit antai ru da pa ki peta pra te kini gedong kedak kesin ya ka ba kiwe pa ki parti kolong desperate menta nama ba kejingbun ki pa no kesan juga pipi hak te Patrick ke pelong yaki ba nadu ke Patrick hadu menin ki persang da kumlo ban penwit yang ni kinong ilam ba kumju khamtam bi MC jungi ya ka ba ngidon kini ki meeting ki pa hamal lagi area hamal lagi jaka bat ngida bu ru kajing kepat lang baju ki media ba pin pensau ba pin pensailam ya we pagi parti ki pelong ages ni makin memdai bale akan dikom jong ka kom le reclaw ki nomor ba ngi hi nakale ka parti pipi ngilong ki bring don buram hidon kanu ka pan kuwet tada ki we parti pelong meeting dengan sim lo kan di kapor kom ka kabu ba angkat pat nam ta jonggi NPP jonggi barok ko wi state pagi long jajai himdei menang ban sheet clear ne ban quick clear hot himdei ban sa jam la ki don ki breu ki ba persan ban le don ball ne ban pini ka ta jing long reclaw ki inum song klik ti ngin le ke ban kam ten nak leng jonga nga kentu ya ki pa ba barok ki nong snong jo kari si kham tam kan ka rilum jongi ba hak kandai tarik in mi nanti bangin son ya kasyap hak jo jo NPP bangin don ka jing kemen ka baskem bat kumba kini ki wei la ke persang mat kuit haki meeting ba fer ki jongi bat ngi nak liang ka NPP bat baro ki nong kasyat ngim dei ban saudu musim bangi kermas kam ba ka jing job kan wan akhwat bat kumta nak liang jonga nga so banai kublai yang ta juki ki media ki balaya ton kat ban pensaya kan ka jing kan ini bangi dak ku kedoru bau blai unda perku kedoru dam tai MP kandidat jongi ba hak kadai tarik inyo nam tambah kasi bangin nyoy kebut kan dega jikuman nam ta joka parti jongi pro kuai blai